megalayapost.news Kakam bantanjing tan nakisej bat nakiding menpenuan dorba nakakti bereu kalong kawe nakisap balai kerpang da ublei hangi kikun benreu. Bat habangi penongkam hok ya kane kasap kebalai kerpang da ublei kan kelalong kum kawe nakikam kabala benkersian ru ya kaying kasam. Lengba kane khubor ngin pen itu ia pi ye iwe ilong kemi iba sutanat bha ban penlut por bantanya kitiar dau sej bat ban penuan doru yaki hawe bunjat kitiar. Ini ilong kemi ide iblatip kerteng i Anisha Shella iba nakasnong perdong Riboy District kabadon syakithan umden iba syong basalang batla ulok lembat gikun. Ulok jong ikong Anisha Shella udei ubanya kali borok cisngi bat maipat iba smart penpelut por hayeng borok cisngi bantan kitiar bat banchna jingsna. Ine ilong kemi ijusu tenat bantan bat banchna yiki mula kimet kisiang kisuki bat kijaka penyang miyaki mobile phone bat kiwei kabakam ikan tiak dor kaba ilashna ban penuan dor kadai ka jahaj Titanic bat kaying kaba ilashna hakador jong kataj mahal. Bat kumju yaki khulom kiba ila pendon kam ban sop da usej najrong. Habangi pet ya kine kitiar kiba ini ikong ila than bat sna da kikti da kaba pendon kam da kiding bat kisej kilong shisha kiba itenat bat kiba isyong dor habangi pet. Handrai kinong than kihap ban pelit jimut bha hakapor bakisna bat kihap ru ban pelut yakapor bat ya kasngi ka jongki. Bayok ban yakren ban ine ilong kemi ilaya thu hakipor bamensyua isu syong dukan ban belas ngi bat ila don lupa ya ka jingsngo tenat ban tanjing tan bat ban chna jingsna bat dei haus nem arajar khatsan ila sedang ban krau ya kine kikam jongi bat ban pelut por borok cisngi ban trei ya kane kakam ban yo ya kilat jingyarap ine ilong kemi haus nem arajar khan reu la penrong kerteng yalade haka office district commerce and industries center. Bat lengba kane katnat jong ka sorkar ila yo ru yakilat jingeram. Ini ikong Anisha Shella ila julait ru ban syang hakeleng kajela berkumju ru syabar kajela bane simbenta haki yo pen inam yakitiar lane ka exhibition ki baju penlong barabor da ka sorkar jela. Ini ilong kemi ideru iba sutanat ban samlem ya jingtip jingnang jongi syaki weipat da ka bahikai ei klam jingsiu syaki kato kanengut ki bakwa banang yakane kaju kakam kaba ile. Ban peniat syaki yau kihat yakine kitiar kiba isna bat than hayeng imjudon kam ban mi na yeng ban net di haki dukan. Namar ba ki breu ki bakwa bat kiba itanat yakitiar kiba isna bat than kila syubu ordar lengba kapun bat ki wan simhi na yeng. Bat lengba kine kikam harengkat kajing yetrestom. Ikong Anisha Shella ila lakru ban kersan lem yak jingdon kam hapok kaying kasem bat ban phak school yala kikun. Kerteng jong ade Anisha Shella ngasong ngasa de hani hapok perdong hapok Riboy District. Kadai ngasna yakini ki jingsna nausit ngasna naduk ki syuki kimit ki mula ki syang ki klong sentiu ini ki jahat ki khulom nangta ngasna kum kini ki pela ki tre na barok kini ki ja nang ta ngasna de bangasna sna manta de itat mahal ibang sna manta ngasna la san sengi ya ini de ngasna nang ta kene ki syatri basna nau tri ki babun chat ki jingsna ki jonga umdei tang si jat ki labun bah ki jingsna jonga
sedang ya kan ya kam de nadu usnem arjar katsan tang banga register po DCIC de house nem arhajar kan riu de sedang ban ya kan ya kam damar ba menta ban om ban trei ban kta ban dej bela shalum chawa ru ngi kum ki ken the ngi shem jenjar namar hape sahaying hasem ta ke nga shna ya gini ki tiar namar ba kasuk ya ngabangan pe sabat haying hasem nang ta ban ong ba kan ya per thei menta ru ban wat kam wat jam ru ngi jenjar ba na ta ken ga daw banga sedang kan ya kam la jong ho ka jenjar kan ya kam tang ba kayo jing ban toy ken yangi bangin sedang longkas pensuk ru yangi namar bangi la ngelayo ban trei haying ngelayo ban pe nyagi khon ngelayo ban pe iki kam jing ka pensuk yangi ken em ngomdon shu de tang kan ka kam hi bangala trei mensingi nga trei kini ki tiar bahe kum ki shuki kimi nang ta man mit pat ngatia ngatrei kum kini ki tiar barit ho nyala ban kersan yagi yang gasem namar ba kum to hagi sita ru laduna kat baduna ru kumba 1,000 san hajar ngayo hi hagi sita bat banget rei menmit bat banget rei mensi nadu menste nyew beje ngala sedang bantrei bat hadu kum to nyew beje menmit ngala sange kini ki tiar ba ngasna gini bahe nang tapat dada ngadep msiat dep tiu dala sedang menmit kum to khandai beje ngasdang hadu kum bakat we stiang ka ar beje ngasdang sakidi ki tiar barit bangasna hootnya layo gaji nyerap kumbang ala dep register cepo DCIC kala ai ka bay register yang nang ta kila ai ru kum kene ka skim master grafman bangan ai training barok sistem iki kena ki ai stipend yang nang ta ngalayo jinyerap napo jong ka office branch kata kade jong ka bambo mission kila ai jinyerap manama ki ban china ya kene ka ying ban china ya ne ka ying nang ta ki ong ba kata ka skim kade sanlak nang ta arlak kade ka kalun bat nang ta lailak kadai ka skim bat kata kalun ru kamdon sut di ai ba ban siu ki ai por yang ban siu kumba sansem kini kidon kibriu basu order yang ki order kumto don ba order na shlong na mau ngap na jowai nang ta nang na nang po na shnong kibun ki ba order ki wan sim hinaying nang ta kum kini ki tiar ki barit pade ki don ki ba wan sim na ki office don ki ba ngapan ya chapo ga exhibition keleng hi ki ya kin ki tiar kum kita tadi tang ba lek sa ki exhibition hi kum ba don sa shlong sha nang po sha borni ai kumto keleng bagi khot na po ga DCIC kila don mentala atayau la dap dei bakiwan na po Japan kiwan pe ya kini ki tiar nang ta ki ong baki kwa ban supply lang hang te ha po Japan ro ken bakin wan sim kini ki tiar basna nosi kata te kidei tang baki shu lawan sim kerteng kapto hi ngempat tip ya kata ngasatip hadin namar ba kidang shu sim kerteng kila sang ban sim ki nomor phone ai gemto ho nya hikai ya kiwe don ka banga hikai ba ai naga skim jong ga DCIC nang ta don pat ba ki don kini ki parasnong ki ong baki kwa banang ngasu ai training subhai ki ngam sim pisai nga hikai ya ki nga hikai da ka ken ndai banga sim bainong nang ta don ru nga sej ong ya ki da don mano bakwa pila ban wat nga kloi ban sam namar bau bleu lai kluj nga ya nga sap nga kloi ban yarap ya ki we ru kum ki kentei nga kloi bha ban yarap ya ki ho gi khun ru ki ju kerjan ya nga bat ulok ru kum ju tang bam upat ju tre gene ka kam namar bangi ki briu ngi don halala ka jong jing sultanat mu upat dew sultanat banyak kali dengar ngam ju pon bor nga tre marwe ya gene ka kam tang ta ki bahaying hasem ru kiseu komen nang ta kiseu sarong ru kumju bat ki parlok shnong parlok thau ru ki sai ai sim ade bangabu status ngala dep ye ki tiar gitar ki long ba ble ul ai phi ka sap ga pakar pang dang ya chakmat kata ken kade gajing ai sim jong ki parlok shnong jong ki bahaying hasem de na kata kada bang ngadang kiu shu chakmat gene gajing trai jong menshua ka por banga mandang samla nga de bang smat ban design sai design bat email teng sai sang keleng kini ki yeu te hadin pat bangala don lok ala yo khun te ka syam jenjar kan yang ban lek sang keleng namar ba ki khun ki dang rit ta kata ken ka dau bat nang ta ngala sedang bantrei sini ki kam ki bakan kan pensuk yang ngasibun bangan syong hayeng ngan pej bat ki khun bat kumju rungan yo bantrei ya kan ka kam dan nengkong ngasna tang kini ki mula hadin pat de ngas sedang bansna ki syuki ki me bat kat bangadang sedang kat badang bi ki sgi ngadang penmi man la usnem kata kadei gajengmut ke jonga ban penbi laduna kat baduna kumbalai jat kini ki de ki produk bat thamai kata kadei ka thong ke jonga te hadu menta kini ki produk ki jonga la kila don kumbala ar peu jat
lane arpwe arjat kopta kila sedang bandon denang ne syakhamat ru ngadang don kata katong ba kat badang mi kisngi ngadang penbun cucu ya kini ki produk ki jonga ki beper nga ai men sim ya ki long kumi lang ne ki khun samla ki bakwa bantre ya ka kamla jong nga ong ma ya ki ba ki dei bantre hi ya kene ka kamla jong namar balakin lek belah yang briu kan siam jing ya ki mo namar along kumba syakri malik de lada ki tre ya kene ka kam haying kal along kum ka mon balak lut ke jongi hoot ka met ka syutom hendrei ka men simpat ka suk ke namar ba dei ka kamla jong kane kade kata semahal ngala shna ya kane kumba san singi ngasna ya kane ini baro udei bangasna de na usej hak tin jongi hang ne ong udei uranyai ikini baro ngasna umdei bangasna na ki machine andrei ngasna tang da ka tari ka waj nang ta bat ka kurat une pat udei u klong sentiu ya une pat ngasna shisngi une ru baro udei na usej une baro udei bana ngasna da de na usej kini pat kidei ki siang bangasna na usej ngila bantong dut nane bantong kum kini ki shit juhur serwa nang ta kum kidai dei ba pendon kam ha kadei ka siang ini pat idei inap ban sim jingbam sim momo to kini pat nga sim por ban sna kum to ha ka sisngi kum ba arteli la ne lai teli sisngi kini pat kidei ki start mobile ini kidei ki bangila ban kliap komne kan pensuk yangi bangin bu yagi mobile jongi ha kapor bagi tray kini pat kidei ki pela kini ru kidei bangasna tang daga ktihi umdei bangasna naki machine kini pat ngi ngapasna kini dei ya kitu ki bangila de ban ot ki bla dei ban bread handrai ngadom pensem ya kita ngasna ya kini ki pela nang ta kan ru kadei ka trehi bangasna nausi kini kidei ki khulom ki bangasna na usik ya gini pat de kemtu ngasna kumbaar kata lai kenta uwe ngasna ya ne khulom ini idei ban bu sentiu kidon ki ba ki syubu hang ne hajrong don ru ki ba syubu kupto ki syu thep hang ne sentiu ya kini pat ngasimpor banasna sisngi uwe kini pat kidei ki jhat mo habang alek di ki briu ki ong kadai ke jhat Titanic tang bangam tip kalong ne kamlong kumta hadre ngasyu penwandur ya ka bangasna kumta ka jhat Titanic kaneru ini pat de ide kriya iba syajbu sentiu gemtu tang bagane ngasna de ka barit bangasyu kisyu bu kai namar baki don kam kini ki kena school ki wan sim na yeng kane pat te kade ka syatri badangadang syu persang bansna nengkong bangasna tang na usik sudah ya kene namar bahaka ba mentahi ka sarkar barok hi kala bu yau thong bangin sinangin pondon kam na kisik mo dada bangi sina na kini ki plastik hagi sarkar ke bangi mi hakum hakiran san umdon ba pediang yangi basna na plastik na ta kada ngasna na gitri sudah bat ki banga di hagi briu basu order dot mangasna kum gini ki syuki na ki plastik bat ba order na office ki order betang na gitri sudah Meghalaya Post.news